Awaken India Movement kepada Meghalaya State Unit di ngahang ni kumi chairman jongka Meghalaya State Unit bapan saya mal penyang ngapan pau ya kajing sengu berkhot jepi akpor bat tusim bakani kalong ka sinjam kabar ya kabar nakaliang jongka Awaken India Movement AIM jongka Meghalaya State Unit kanyat menta kay kabangi ko aban penpau ni kapor nakaliang jongi kum kakenhon kamdei keberan tang pom Meghalaya kani kadi ka along kum katakan national movement lani habaro ko keperthai kum ono lalong no halagi jong ki ri jong keperthai kiladon lagi jong ki movement hapo India jongi idon ya ka Awaken India Movement pat kum juang ni po Meghalaya jongi idon ya ka state unit ya ka ba ni hani keberan baro kibalong ki khot jong ka ayam di kai kabangi penpau ni kapor kalong ba ya kaba nakaliang juga kenhun kumbalalong no ha kiteki sngi baleng no shakmat ya kaba kaldon kani ka worldwide rally ya kaba habare ba kumbalai potli kiri jong ka perthai kila pelong kumjuru wat ki jelah po India jongi ba pher kila pelong ni ka rally ti ka ei kabangi sewon penpau ni kapor ba katei ka tarik ka balik khmat jong ka arp sotarik jong ubnai jun jong news nam arja poi nakaliang jong ke AIM Meghalaya State Unit kalabu hi ka worldwide rally ngildon hi ka jing tumu pelong ka worldwide rally nlei ke ai ka ba nakaliang jong ka sarkar jala jongi ka penpau kalong ba nakaliang jong home minister jong ka sarkar kami ka central government u Amit Shah beli u honorable home minister bono walawan ban hiya chak ni jala jongi ban ye kendo ya ki nongelam jong ka state government hakati ka johi ka sngi ka balai tengku bakani ka worldwide rally ka pelong hang ni hapo jela Meghalaya jongi ndai wala kata ngbono nakaliang jong ka kenhon ngim simla sngap ngiyahi ban budden ngiyahi ban perta ngiyahi ban pensngau sikipat ba hakabedi bakani ka jingwanra ka jingwan jong ni ka klam covid khat khandai kabalawan ka jing penting ka jing pesmi ka bejor ya ki babon ki pat ba om tang hapo jela jongi ndai keleng saudong jong ka sla perthai kala penting kala pensmi hadu ba ki babon ki nang shu wat ban le kanu ko bentaro hakti ki banai ki ba lenya shakmat ngilai i bakdaldon kata ka restriction kamu no ka jing bu ya kita ki protocols ki ba pair hadu ba ki babon ki pai ba ki nang shu ban so tho haba ki perkhat teng kawan rai ki ka jing ting ka ba kraw om dei ba ki ting na ka benta ban ai ka vaccine om dei ba ki ting na ka benta ka kam ka jam ka bakidu hande ka jingting ka bakraw kalong ba ka jingsha berten ka bejur kalawan hi ha ka bor sarkar nakata ka daw nakaliang jong ka AIM ha borowai ka India kumjuro ha kani ka kenti ka bamenta ni penbena pai ba sisndan ba ha kani ka kenti ka baar ka beta ka baar kalong ba khat pratarik jong ni ubnai nailor jong ni ubnai September bamenta nadu kapor shipawa jamin step kani ka worldwide rally sa sisin kan long biang but on ndai ba ong ba kan long tang hapo ka jela Meghalaya handrei hapo ri India jungi in kuthop ya ka Kolkata ka Delhi Mumbai Nagaland Arunachal Pradesh Manipur but ki wei ki jela ki ba pher hapo ri India jungi kila pelong hi ya kani ka worldwide rally kumju haringkat lang but ki ri jong ka perthai international keleng saudong kiri jong ka perthai kumpa lai pho tam kiri jong ka perthai ru kila pelong lang kumju ya kani ka worldwide rally hakati ka khat pratrik jong uni ubnai September jong ni usnam bamenta nakaliang jongi ka knun jong ka Awaken India Movement ngim shong bang yeng halol kani ka rally ban persya ya ka jingai tika lani ban ong ban persya ya kino ki protocols ki ba nakaliang jong ka government kawandra andai ka ei ka bangi ngiyeng manta ngiyeng kalong bangi dawa ya ka hok bangi em halo ka jingla idon a justice for freedom ngidon kam ya kata ya ka ba ka perthai hi borokot manta ka yeng bandawa na laki jong ki sarkar ki ba pher ha baro koi ka perthai ba kata hi kalong we stand under our own rights kumbalong no ngi hapo India ngiyeng
under the constitutional rights in according kum ka section jong ka khat khandai of the subsection 1 ka de ong lupa kata a freedom of speech and expression. The dina kata ka daw hiro ban nakalyang jong ka awaken India movement. Abrok we kiri India kumju apo jela jongi habangi keren. Habangi keren ya kani kabenta, habangi declare ni penpau pai ba bangin perlong ya kani ka worldwide rally ha kati ka khat pratrik jong ni upanai September bamenta nadu ka por spo bajaman step. Kata ka mud bangi yeng ban dawa naki bor sarkar bato ayangi bangin em halo ka jing lai loy. Ngim ong bangin dawai ka sarkar bawat ai vaccine. Ngim dei ki papersa ayu vaccine. Ngiklam persa ya gino ki protocols. Andai ka ka bangi persa kalong ba ka sarkar ka persang ban wanra ya kita ki rules and regulation ki ba ka frame under restriction. Kiwan ki jing te ki jing kum ki ba kraw do kata yu pai ba. Omyo syo ban em halo ka jing lai loy. Dena ta ka daw ban nakliang jong ka AIM. Ka hapan mi pat sa hisin. Bat ni kenturu ya ki pai ba. Hakeleng saudong jong borowe ke jela. Ni dei kinong song snong jong ke jela Meghalaya. We are the citizens under the state of Meghalaya. That's why we appeal from the Awaken India movement to come and stand along with the public on the 18th of September 2021. Nakata ka daw hakani ka por ni kwa bangin penpau ro pi baka jaga ka bangin sedang. Kanlong hang te po jayau lumpelon hang te po jing thang briu kade hang tu po jingking hi bat hang te po jingking nagte ke jingking ngin saya perkhat ki ki bangin haban ne bat ka jing don chung upai ba kanlong ka bor ka bakrau namar bale ngi upai ba ngilong ka kendau ka baklan nagata ka daw upaya onamla ban yeng hapdeng ka kendau ka batalat nagata ka daw kum upai ba ngide ban yeng scam ngide ban yeng scam kum kita ki brio ki badon ya ka bor jing sngau thu kham tam hakum ka dik sla parthai ka bamenta namar bangi ong bangi em halo ka jing lai loy ngi em halo ka jing lai loy upai ba u em halo ka jing lai loy namar balei om tang ba ong bangi em halo ka jing lai loy wat nakalyang jong ka Constitution of India ro ka dep kren pa ba ka dep ban berthen pa ya ki sarkar jela ba pher ba ki pai ba ki deban em under the fundamental rights of the Indian Constitution.